Haga jingle kai ICC Cricket World Cup semi-final haperingka India persya ke New Zealand. Haga nega jingle kai semi-final utrai jongko klub Inter Miami u David Beckham ula don benta ban saki ya nega jingle kai semi-final haperingki neki artli ki kenhun. Haba pai sya nega jingle kai ka India kala job ya katos bad kala jet bantit nengkong. Haga palitit jong kari India gerang tit jongka gilala banile kai bha haga bagi lala ban kamai hadu lais pa khandai pnyo runs bad hap tang saw wicket nagi sun peu over. U kapten jong kari India u Rohit Sharma ulala ban kamai saw pnyo runs tang nagi arp khandai balls. U Shubman Gill ulala ban kamai pra peu run Henry uklemla shu banile kai namar ka jingman saw ka jong u. Usriyash ulala ban kamai shispa sun runs. Badu Virat Kohli ulala ban kamai hadu shispa khanyo run haga nega jingle kai. Badu ulala aru ban Pynkheiñ ya ka record jong Sachin Tendulkar haga jing kamai bun ya ka spa runs haga ba ulala ban kamai hadu sun peu tali ki shispa haga jingle kai ODI. Kat bau Sachin Tendulkar ula ban kamai saw khandai tali ki shispa haga jingle kai ODI ka jong u. Haga palitit jong ka New Zealand kirang tit jong ka New Zealand kilala ban kamai hadu lais pa arp new runs badhab barok ki weekend na ki saw pra point sun over. Haga bau kapten jong ka New Zealand Ukin Williamson ulala ban kamai hadu nreu pukandai runs. Badu Darryl Mitchell ulala ban kamai hadu shispa live peu saw run haga nega jingle kai. Nagaliang ki bowling jong kari India u Muhammad Shami urang kawang bol jong ka India ulala brile kai bha haga baula yo ban khur hadu nyaw wicket haga nega jingle kai badi arab ya kari India ban khur ya ka nam job haga nega jingle kai semi final persya ya ka New Zealand dah nyaw peu runs. Baling bang nega jing job ka India kala yo biang ban Rung sya ka final World Cup cricket Hadien khat Snem kata nadu Snem arah jar khat wai.